Ka jingpule na ka kitab Deuteronomy kelenong ka Blei pho kan khot khatsan hadu ar pho. Hakmi galabu akhmat jungphi menta kasngi ka jingem bad ka jingbha ka jingyap bad ka jinglanon. Lara phi ko ngu ya ki hukum utrai jungphi ki bangala ay phi menta kasngi da ka ba i yo utrai Blei jungphi da ka ba ya hakilenti jungu bada ka barkhi ya ki hukum jungu ya ki an jungu bad ya ki riti jungu hangta phen bad phen nang roi bad utrai Blei jungphi unkir khu kardo iphi hakata kari ka ba phirung banda khol yaka Henry lada ka do nu jungphi ka phai kinriang bad phim tre ngam ada phisha pen shoi bad mani ya ki wei pat ki Blei bad ban shakri ya ki ka pen bana ha phi menta kasngi pa phin sa yap du yap dam phin om im slem hakata kari ka ba phin sa let shiliang ka Jordan ban rung bad ban long try ka khot ya kap neng bad ya ka kendo bakin sakhi persha ya phi menta kasngi bad nga gala pen ap khakmat jumpi ka jing em bad ka jing yam ka jing khu bad ka jing tem Tikum ta tu jiet yala ka jing em pa ma phi bad ki khun ki ksiu jumpi kintup em da ka ba iet ya utrai Blei jumpi da ka ba ko ngu ya ka ktien jungu pa da ka ba sno kha khau na ba ka ta ka mon ka jing em ye phi bad ka jing jlan kisngi khanang ba phin dup yo man shong hakata kari ka ba utrai ulakular ban ai hakik pad men jumpi how Abraham how Isaac but how Jacob ka ktien jong utrai kasam bading kong ka khot iwei hadu saw bad Henry Suk uta ubriu ubam ju snap ya ka jing ai bun ki riu bam man ubam ju ya shang ha ki linti ki nong pam ubam ju ya shong lang bad ki ba ben briu Henry usngobha ya ka an utrai upusan ya ka an jungu sinya sngi ulongkum uding barathung harut ki photwa useiso abadai ka ayom bad ki slajungu kim ju tlor kat ka ba ule kaman bha ki riu bam man kim longkum ta ki longkum ustan pakenting kal air na ba utrai usumar I ya ki bahok Henry ya kerukom im kiriu bomman upenram ka gospel kat kum ulukas kelenong ka bakhandai kar khon arpho ar hadu arpho san bad ulaong ukhun ubriu udei ban sha shitom shibun bad unsha kentai hakitemen kisan kirangba lingdo bad kistat an unsha pnyam bad un sami pan hagasni balai badula ong haki baro jar upakwa banlong undong bo chunga budai ban len yala de bad ban ba yala kading na man kasngi bad ban but yanga jar upakwa ban pen em yala kamensium undu no yaka Henry jar ubadu no yala kajing em na kabenta chunga undri pen em yaka kan mentoi ayu ya ubriu lada uyo ya kaperthei baro kawe Henry udu e yalade ka gospel jong utrai